Hagapor wa menchua ngi kum kejat menriu ngi pedan kam ya kasla habangin song jingsong ka kho habangin kit jengkit hadin kata ka playo ka ba pensuk bahayangi hendai hakani gejuk pamenta ila pedan kam nak plastik ka bangala benong kade ka bama ba wat ka basniu ka bangila ban pedan kam ni katang sisian ban habret no ka bakta ya ka jingkho jing suba bat ka jing sniu ya kami mariang hendai ale menta nginya phai ding biang nginya pen I ya kunung sa ke jinglong babha da ka ba ngi penan kam biang ya ka playo ka ba pidan kam tang chusat bat penan kam ya ka bun sin namla bang biang mai them tu plastik mai gawara ka pla ngasong sorong mga kieng na kaplayo wan nga ngait skam mapiru kumjo